kalat ban Kyntiew ya ki Samla ka East and West Khasi Hills District ban ai haki ya kalat bakin la ban pentebet ya ladi ha ka jingle kai cricket na kalyang ka East and West Khasi Hills District Cricket Association ha ka nyotari ulober arjar arpun riu kala yo ban Plie ba no ya ka concrete cricket pitch hamadan snong mission Mairang. Ya kani kamadan lawan ban Plie ba dau ba Regional Karkamni u Honorary Secretary ka Meghalaya Cricket Association MCA kumukongsan haringkat ka jingadon lang usordar ka snong mission uba beltisarani ki nongkit kam ka association haringkat ki khna samla ki badon ya ka sapyele kai cricket nalor ki we pan. Haba ai jengkran uba regional ula ai khuble ya ka snong kabla ai kerpang ya kani ke jaka baki nong song snong kin la ban pentebet ya ladi ha ka te ke jingele kai ka baki la ban yo ru ya ka lat ya ka jingi kai nadu baki dang red nalor kata ula ongru baling ba ka jingdan kani ke academy kan pensuk ya ka jelaru bakan yo ya ki samla ya lek kai namar bon ki samla kan thei ki ba mikmat ya ka jela ki dei na ka te ke district. Kede kesini apa donbok yang hilang borok ka bikin nong ai bikin nong piok piang ru kamtam di ba ai ke cakale ngilap kam dekan ka boxnet na kamta ben tebet di samla ke berit ujungi nomor ba ajan borok ke district ni ladon ke akademi ke bangi hikai ikna duduk dan sports nem sejong bubun ngishim ngawan aku ke district apa idon ke akademi but lengbagan akademi kalau rap shipun ke state banyak players atang tengi la stom benjit ru di selector ngi stom benjit ke players amangi la pun pelat mensua kamtam lai ki kentai ki babun ki state players ki dina ni ka thain jopi ki represent ke state ni kata kan pelong ke jing like penleran je ke Meghalaya nak kata bangim dan ke player kentai dai babun ngi yo ngi tan dari boiling bangim dan tang wei ro tikipor thei player kan thei dari sungu epi kintam ki coach ki bala penmi ki players kamtam ki players kan thei kana 100% ni ka state ki jongi hai ki baro ki category jong women tang ka wei jing kerman ka jing scam jongi ki badan apok administration kum secretary bat ki wi ki para nuket kam apa tax council ngi kerman pun ki players ki nang mi nang ne 100% ni ka state tang ka state bikin push duduk di national level. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.